Bah Sintalis Sankli, kaitor ubana Patharkhmah Ribhoi district, ulong ba ubar jylla ni Mynder Haba iakhun khun samla ni Khatar Bor, phaikhmat pat Shibor, lyngba shongkha shongman. Uniu nongwai ubalarwai yakajirwai halor ulorshai nyota, RiKhasi ublasha penyap Mynder ichamati, house nambaladep, ulakrani kani hakajingpalaj yakajirwai lanika music video, live hotrek uyayong arja arpoi, office KSU hajayao. Ni kong ki khun samla ki baton ya ke jingir kli nak nakal wei jong kerja ngre nimdei ban sa thi hau nungoi sisni lanu kwan mentoy nak bata ka jingyo nam ko jong kata ka madan apa ka mesin jong ya kene ngasnyo ban kran bakino kino ki yo I kene video kino ki bakai ya kene ka video kade ka jing ai mun sim na kalian jongan ada jong ki bakim dai ban sathe hakiri khwan mudoi ki bakwa ban thau ke jingyo nong na ban ta jong ki hi ngata ngasngo ban ong bakum ki khun ka priu nyotra nyo I kene jing thmo jong ki nong wai ki jing thmo jong ki bar jong hakaba ki persang ban wan ra kata ka jing ya jan ke jing I jong ban ni ban wan ra ya kena ka kam ka penyo nong ya ki ngasnyau ka ngipung ki breu ki I ya kalawe ki jani ya nak mai lat ya kita bat ngai ro bakine ki menda baki mla ban ya le persa ya ki ram Khatar Bor ki Phai no sa ki kin thai ki balang ta Shibor bat ka ki jing I jong na kalam bat ka kun ka jing I jong ki ne ki bar jylla ne ki nongwe hapo ka breu nyotra ka kin thai ka dai ka license ka bomdon expiry date Yakni kejirwai la pelaj do samla lambok starwell marngar president ke KSU usamla lambok haba ai kublei Bah Sintalis ulong bagi surjirwai idri bonsen ki ai mense mi ki samla banya khunna ka benda ka ri berkajai penriu bawat lada ki kemi ki kpa ki de ben jau mat halayeng ki khun dap shin rangpat ki penmi yakas eb berkasnam hamadan yale ka krim bat ka krat syakoi pat jing perkhat ba ki kemi ki pa ki ramba pun sien ki jau mat na layeng la jong ki khun ka pa ki khun samla ki jau kasep ki jau kasnam hamadan jong jingile pat kani ka dekat jong jiwai na thrai kadai ke sebentar bangan ya penkemau ya jinglong jiman bat jing sak thombo jini kum gejat ngreu hakwi pat ki bor masba ju persang pat ina ke bor maka judan ke jingong berjat ngreu jini kalau gejat ngreu pat lebih ka khlut tang bor ni tang khu tang hadin ka tu ni klet na ki lo je kai bang akwa kan kran la tang song sha ki khat jo gejat ngreu pat preng jo jingdon di kene kham kabas dan sar ka klem jo thai bro ko wai hindai ban plat pat e ko kham ne kita ki virus ki persang ban kejap e kejat tu ni minta ko posna lu sai ko lu sai